Kaseng ki samla puli khasi student union sengkeme menta kesengi kilalet ban kendo yo menteri rangba kejela ukonrat ke sangma mat kile kran ru halor ki arpho teli ke mat jingdawa ka ba kaseng kalapha ha kapor balada ban pinsma ye ki nongket bethamai jong ka union hapo kejingelam u president barangba jong kaseng usamla reiban kharjana kila kendo yo ukonrat ke sangma ha state guest house taraghar bat kile kran sani bha ha kabe day bat ki mat jingdawa ba kaseng kala aisha menteri rangba Habakran shikila patai kubor usamla Raymond ulaong kejengya keran kala along ka bakhamjrong thendiat matba kimat layakran shai kum kejing dawa ban pentre kamno ya ka ILP ha ka ba ukanrat ulaong bakane kamat kadang sakut bat ka sarkar keme bat nakalyang ka sarkar jela kan ye persang tenro ya kejing khang ka sarkar keme Daski nakalyang jongka kasus union Central District Council lawan ni ban kendu UCM abede bagi Apotli kimat jingdawa jo seng bangla pha hagas ni penskam hagan rutrik limba kamil bat has pratrik bat daga limba shiti hat kopi di kejingakran lalong kabal khamjrong khandiat bat ibun imat ibalai kran kabaningkong laikan syai ya kamat wede bat ka cepetekam no inalai pamit ya kaban nakaliang du siam long ba kani kadang don ha kadi kamat jong ka central government bat nakaliang ka state government kan yai persang kan yai tendu ya ka jingkhang jong ka central government banyo ban petrekam no ya ka LP hani kan jela jungi nalor jong ka LP ka ba ar ngai kren chphang ka jinglong jingman jong ka MRSSE hani kan jela jungi kumang lai ki hani si balet ladon ka kubor ka bangi i limbas lat patai kubor social media ka dei ban pengkala ya kata ka felicitation center every exit point sya kata ka food court da ka syang dan kren mentasi hajinglang bat ngilong ba hakit rodang na kaliang joseng inumla barginum sya banda ailat ya ka nonu ka kanhung la ka sarkar ban pengkala kata ka felicitation center sya kata ka food court maku mangitip hi kene ka an kalong ka an kabala penmi na usam arja khandri baklang ka kabala slam ba man penrekam ndai na kalyang jong usiam 8 pau atu ni kijing ka bayde ba ka jing ku bat ka central government bat ka jingyo jingbet na state no governor ndai ngilakan ka basai ba na kumno kumnuru iron kam ban kwa ban ino ya kata ka jing penrekam pura ya kani ka entry exit point MRC bat haba nyo ban penrekam ya ka MRC mut iron kam kita ki kherdop kiban talasi amar kam kita kerdop kam don jingmut ban penrekam ya kata ka MRSC nalor kata gladon ru nglaikan ru shphang ka Meghalaya Residential Safety Migrant Workmen Act arajar apho ya ka ba hakstam gibalet nakaliang seng ngilai ya lagi jingmut ban penrung biang so katu ni gi an katu ni gi kendon ketika an krang man penklan ya ketika an hendai songsi pat banong ba ya kaniru ke benta hadu mentang pat la ban i ya kata ka jingtrai kampura jong kani ka an ban kaliang du siam ulong ba persang ban ya pentrekam ni ka an namar kum ka jing ajimut ka jinon kam hi kalong ba tang banda ba ni don kam ban yo ya ka police notification jong itu gibriu kinong bela di bona kabar jela syak ni ka ban bela syak ni kari ba i jongi bat nakaliang jong ka sarkar klap yang kata bat ngangit scam ba insai ya kata ka jinglong do long snam jok ni ka an han ka jela jungi han ni si nalo kita ki bro ki bun ki issue ki ba ngi nglai kren bekentup ya ka reformation ha ka education sector health sector nangta ka sports policy bat ka reformation ha ka MPSC bat kiwi de kidon kimat ki ba assurance ban balak man penbet ha hagini tayo kani kisni kidon ki mat ki ba don kam banda ban nap som perkat ba poin ki mat ki ba ngilai kran kadi halor ka ST order 1950 ha bangi i ba bon ba ki wei pat ki jat rio ki yo ban enjoy kata ka liberty ban ya jinglong jong ka riulum hakani ka jela ka jongi bat ya kani nglat pensai ban nakaliang jong usiam long ba hadin belai opriang ya sti jongi
haki benai akan nutrik opratrik dong benai badak ladap inform ya komiti about klik dau deputy chief minister